Ka jing mundur jong ki pajba na do ki por ki ba khamman chwa ha do ki ne ki si ki ba manta bagi nong mi khamat pajba ki de ki nong thung kam thung jam bat ki nong ya ai kam ai jam kamlong shu ha ki ne ki si ki ba manta bat na manta ka ne ki jing u MLA jong mau plang constituency u ba Yu Jinson lengdo ulami sikmat nak manta ban persyang ban weng ye ki ne ki jing sngo bat ka jing jong ki pajba Nagaleng jong neu nong mi kamat ula khot ye ke bor district bat ka office jong ka blok mau plang ban penlong ye ke jingi mer jemut khenang baki samla kintip bak sarkar kamla ban thungkam henry ke ditang jing tristom jong samla bakin long ka lawai ke bapernai bat ka lawai jong ka jaj ban riu ki samla kirm yo ye kalat ban pen pernai bat ban long ka lenti pen sngong uba Yu Jinson lengdo bru MLA jong ka mau plang constituency ha ka mega job mobilization kam kabla long ha ka school seng khasi tersat haum kse ketika mereka job mobilization UMLA ke mau pelang ulah khot ya barok kisamla jong ke mau pelang constituency bakin don ke jingkermen bat barok kisamla ki basa hak partai kidon kami ke jingkermen bat bagalong ru ke jingkordor jong ke jinglong samla syakalawai ia ketika jingilang yamir jemut banwat kam la penian dauba FB basan MCS baru video kamu pelang CNRD blog ia kembali don lang ikong Isa Wanda lalu IAS kepada Deputy Commissioner jong East Kasil District ki officer na kita nak terekam baper jong sarkar ki company aikam ajam ki seng ki batirikam ban ai jing hikai ki bakentup ia ka Rural Self Employment Training Institute ke District Commercial Industries bat ke State Bank of India ki balawan ban ai jing hikai ki kena pule bat ki kena school nalor kita nak sarkar ka Don Bosco Technical School kalawan baneshim bentah ni juang ba kisamla kilong kalawai ka papernai kisamla kilong kalawai joga jai penrio hendrai lada umdon kalawai kumno kisamla kinyo kalat bakin pernai bakin tingshan bakin lam nanti ya ka jai penrio nganget ba umdon iwei pa iwei badan hangni hakani ka cakka lani hakane ka sela partai ibom don ya ka jingkermen hangne ngia don iba basan ru iba long samlarang ba iba long video jong ka blok mo plang kumju IDC ru iba long samlarang ba pengaru kumju ngolong somla bat ni soto ya ka jingkordor jong kalawai ha ka jingim ke jongi habai day bat ka imlang ka salang kijing mot kijing perkat ka jinglong ka jingman ka jongki bat kumjoru ha ka jinghon ka jingkemen ka mensim ka jongi ka jubab jong kini ki baro kadai kalawai ka baskem ban penurlong ya kata ni dan kam ya ke umpoleo bangin la ban penurlong ya kini ki kam ya ki ke baki temu kakak jembut bangidon nak jing terang ka dunut syapang kan ni ka lumpung belai ngi kwa ban penurlong ya kan ni ka lumpung ho ki kime ki pa ya pi school ba pinyo ya ka jing nang ka jing start tang ka jing nang jing start henle ka jing syapang ka jing mut ka jing perkat ka bai dai ba ka jing im ka jong pi kelayat ke por ke pamenshua bangi sulit pule nisim ke as commerce science adab science ni pule long doktor engineer kiwi kam islong kiliwat kam sarkar hendrai kani kalumpung ka papalong mentah kalong ka kawan play ki kemat ki jong pi ya ki jing mut ki jing perkat jong pi ya ka ka ba pi kwa namanta ka jing im ka jong le jong bat kum no ba pin ya cha kemat lada pi don ka jing mut ka jing tmuru ndai da pim tip kum no ba pin ya kani ngi la ora ang ni ba pin ya ring pa ki department ba per ki badan hang ni ba pin mi wale ran shlur long ki ba shlur nomor da pi long ki ba shlur pin long ki ba kano pim don ka jing le ran yak ba pi kwa pila ban yo pin long ki ba shlur ndai da pi le ran umdan batip yak ke badan hapo ka jimut ka jing perkat ka jong pi bangin la ban ai ya pi rede filong baslur te ngir kloy mas ngap ya pi
baban i pi kalat kalenti baling ba kan ni nodok nang mentah pin sutu kumno ba pin yat nang ni khmat aba pin yo ban yo khay yo to so kumno kalenti ba pi di ban bot jing pule ka ba shen hagi ni gisni ki por kindon kamban yang hagi kejat la jong bat ban ai ru ka jing shakri na ko benta ka shnong ka tha ba district bat ka ri hi baro ka we ma ko ban pen pa ni kong e ba jing sngungu jonga ya i MLA i ba Eugene Senlingdo iba la i jingai shishana do ba ila sha jet ngila ya yo ban ya kendo ngila yo ban ya kren bat na ka por sha ka por i pen pau ya ka jing trang jong i ban yo i ya ki khon samla jong ka ni constituency ba jong ka district baro ka we ba kin yang haki kejat la jong bat ru ba kin yo ban pen tbet yala de haki sap ki ba pher ka ba ki don namar kum kanuksa ka ba maihi ai POE pitip phasha pham jong i ba idon iba idei khamnia tang maihi i we na ki klor ki bela paunam ha ka jingle kai football ha ka li ka jong i but i chu ong bon sien ba ki briu teng teng ki pe yanga ki motor ba le senga shukwai kumnu ngala shukwai le kai Henry Kim yo i ka jing Tracy Tom Kim yo i ki spa kenta ki bangala practice knang ban poi sha thong knang bangala ban le kai ban mi khmat na ki club ki ba pher tinga sngo ba kani ka job camp kani ka program mentang sniru kani ka initiative ka jong i kat ba di video ma iru ilong i ba Tracy Tom i ba don kata ka jing ang nuot ban yarap na ka benta ki samla bat masut na bahang ni ngila yo ban ya poi lang kum ni kum ilong ki departments ki ba pher namla ban chair ka teng kani ka sni shuti Henry kilawan ban penlut por na ka benta jong phi ngai ba kani ka program kanum long ka bale no ei Henry phinya snga ba phinya kali jing kali om ba phin shuan ban pen melen ni la de ban ya shon selfie le si shibet la ni ban ya bam ban ya khana Henry ba phinya penlet chimut ya ka ei ka yo smu ba ka ei ka ba kitei ki centers kin sayo ban kren ha khmat jong phi Kila yo semua mentani ya thui ba majau ba menta ki kam sokar ki la long ki banyar ki ba ban yo hadu kata-kata balai namar ki kam ki la kham duna population la ni ka jingdon breu kala nang kiu kat nang mi ki snem kat nang mi ki por kila khambon ki khna ki bala long qualified la ni ki bala dep ki jing pule na kata-kata ka job demand la ni ka jing kwa kam kala long ka jur hadu kata-kata ti ha ka ju ka por la dangi phaidien la dangi pet ki snem ki bala le menshwati ka khamsuk ki kmi ki pa ki jongi ban yo kam namar le si ha ki tu ki por ki dang yo state mai ki dang bon ki office mai ki badang mi ban tray office kalong ka basuk hadu kata-kata shulik thep hadin shibnai ai arbanai la wan khot ban wan join Henry menta kala pher kumbala ong ne ya kawai ka kam ondon kumba shipho hajar ngut ki bathep kam man ong phi menta ha ko DSC jomi ni tu tolong man usnem ya ikam driver ya ikam chokidar ya ikam pion ho ki kam ki pedon kam hadu kata-kata ka minimum qualification ka dei class 8 Henry ngiyo wat ki graduate wat ki postgraduate teng wat ki PhD ru ki bawan thep kam namar kala don ka jing ka du kam ka bahadu kata-kata tinna kata kadau ni nakaliang jong ka district administration ka sarkar hi baro ka way menta ka don kam baha bangin ya pet nakabenta kalaway ka banwan ya phi ki khna ki ei ki ba ki lat ki ranti ki ba phi phanyo hadin shisnem arsnem hadin ba phila dep ya ka jing puli pat ka don kam ru ka jing kala ha ka ru kom perkhat jongi ya ki kmi ki pa kham tam bon ki kmi ki pa ki wan ki ong to se madam ino ikam ru biang bet ila dep ya ka post graduation tang ba isu shong yeng baro shisni isu pet mobile tika kwa be isu rong ha ka no kam ru biang bet Ibu fair kiban penrong sikini ki jaga nganget baka tourism ka digawai naka potential scheme ka potential ka banok ka tourism ka jaga sini baki tourist kila banwan keleng ha ka baka don ka wai ka special scheme ka ba ki khot ka homestay ya ka bangi trailang ka department jungi bat ka department jong ka tourism haba nakani ka scheme kila ban apply ki jingi rap kala finshna ka homestay
habakos ke subsidi na kani ko homestay kalong 90% na ka ba fisim ya karam tikini gidi scheme ka ba na ka department jungi ban ngi khot ipi makino kino ki badan kam ban apply kini ki PMEGP ngilong ki bakloy ban ai ki jingarap ipi ban ai ki jing penchai ban hangtai ka don ka stall ka jungi habangin don hangtai kajing trang bat kajing thu ka bas kem kajing ang lot ban sim ya kini ki training kat kum kajing trang bat kajing don kam namar habadon kajing trang bat kajing ang lot yangi bangin ai bangin yarap yapi bapinyo ya ta ka training ka bapaka ka yarap sibun namar kata ki trainees ru kidai ban nang ban tho ban tar malu mala namar bahadian bangidap ban ai training ni pelong yiki assessment trainings ni pelong yiki assessment lan yiki exam shwa bangin ai certificate bat kanik assessment kiwan the ki external agencies ngimle mangi na po institute nrengi khot the ki external agencies ki banwan ban pet kapno kajing nang ba kajing tip jong phi bat kapno kajing mentoy jong ni ka training kawan bat nadin nang tangi sa ay ki certificates te haman laki trainings ba pher kawai ni ki subject bangi ay jing hikai kalong ka financial literacy kadai kumno bangin nang ban peniat yaki kampisa tengka ne kumno bangin nang ban mang ya kakamai bengiyo kabaning kong kalong habangi kamai kalong bangin siu bat penbiang ki jinglot jingsap ki bijing don kam ki baman kasngi